Ko hanmen ko para hau try Jesus Christ benta kasngi berateli ki jingpule na ke ba jingpule benengkong bat kumjuru na ke gospel nyos ngeu ka juhi ka kamat pusan lane ka theme kata gede kabor jong ka jing sakhi kabor jong ka jing sakhi jongi iwe poiwe ha ka perthai barok we kham tame ka jing sakhi ki jungi ya ukris den mata gadau khendiat to ken ngin pusan komno bamanga maphi ngidai banlong kita kisaki jong ukris ha ka perthai bat ha kano kurkom ngitip ba ngila ban ai sakhi ya ka gospel ka jong ukris ne ya jisu hidalade da ka jing im ka junga ka jung phi ka bangi im kat kum ka jing hikai ka jung u yang i wei pai wei bat bangin im ya ka jing im ka bama uhi ula im bat kum juro ngitip ba lada kiwe kiwan banpan yang a kapisa sipau tangka na arpo tangka lada ngamdon rengkat ban nga komno ken ngan ai ya kiwe ya kata kapisa ka bagipan ne kano katiar lada kiwan pan nga lada ngamarwe dalade hingam don komno ken ngala ban ai ya kata katiar hakiwe lada ngakwa ban ai katiar hakiwe habagipan nga ngadai ngadon ngadai bandon nengkong na syap halade kumjuru ha kajengem kajunga kajungpi lada manga mapi ngikwa ban sakhi yau kris hakiwe pat ha ka perthai barokawe ngidei ban im yalade kajung im jungu kris ngidei ban im kajunga kajungpi ya ki jing hikai ki ba u la hikai yang abade pi den mata gadau nongkong ne shabe ko hanmen ko para banlong kisakhi jong kris hasatla ka perthai nongkong ne shabe ngi don kam kataka kajing kelak bamut ha ka jing em bamarwe jungi kumbang yong ha kitin nongwe personal transformation kabanengkong ne shab ngi don kam kane ka jing kelak bamut ya ka jing em bamarwe junga ba jungpi yole se mentang em ka jing em ka ba blem lane kamdon kata ka jing yande bat ka jing hikai jung ukris bat kita ki value ki ba ukris ula ai hanga ka ba ula pan i hanga de na mata kadau nengkong na shabe ban sakhi ukris satla ka perthai ngadon kam kata ka transformation ban em yalade kat kum kata ka jing kuwa ka jung ukris ngade ban kela nengkong na shabe ngade ban kela nengkong na shabe ka jing em ka junga ngade ban kela sha ka jing em ka ba ukris ulahikai ukris ulaim kane kadai ka banengkong na shabe ka ba ngide ban le haba ngi ko banlong kita ki sakhi sha ki weipat ka ba arpat ngi don kam ka jing duai ngi don kam ka jing duai bat ka jing manablei but kane ka jing duai ka junga ka jungpi kane ka jing manablei ka junga ka jungpi ka long ka sakhi jong ka jing im jungi ne ka sakhi jungi yau kris satla ka perthai ki weikin sapet yang nga pada pi komno ken manga ma pi ngilong ki breu ki baduai ne ki bom juduai hato manga ma pi ngilong ne em kita ki breu ki ba mane blei ha ka jing im jungi kumu kristan nangkong ne ngidei ban long kita ki breu ki badan ha ka jing duai man kapor om dei tang hakas ngi utrai om dei tang hakas ngi krau jong ka balang han reman kas ngi don kam ka jing duai haying hasam ka jing duai hapo ka balang jongi ka jing si benta jongi barakhat hagi kam balang barakhat bat kumjuru ka jing duai jonga ba marwei hagi jing im jonga lada ki wei kin so i ya kata kar kom duai ke junga ya ka jing im junga ke banga duai ni ka jing mana blei junga klempep ki wei kin sa yo i bau kres u im hanga lada ki wei kin de i bau kres u im hanga lengba ka jing duai ke junga lengba ka jing mana blei ke junga ha ki jing le ru blei jong ka balang barok hoj klempep ki wei kin sabut ya ke jing imba baha ke junga ban makiru kan sadon kata ka transformation ne kata ka jingkela ba makiru kinwan bod khamjan sokris lengba ka jing sakhi ke junga da ka jing im jong ka jing duai ba ka jing mani blei kabar pat manga kumu kristan
ngade ban pule ya ketin ka jong blai ladang akwa ban penjen banda don kata personal transformation baladang akwa ban penjen liu ya lade ha ke jing duai bat ha ka jing mana blai junga nga don kam ban pule ya ketin ka jong blai baro ngi de ban pule ya ketin ka jong blai ngi de ban kali ha kana ka sngi ko han men ko para kanangut nangi ngi ki Kristen Katolik ngi pule ya ketin ka jong blai Yoi ki wei ki para banget jungi nagi ko konohon balang baper katno ki long kita ki breu ki ba shimkhia ban pule ya kaktin ka jungblei om dai tang ban pule ya kaktin ka jungblei ki puson ya kaktin ka jungblei bat ki splendid rukum jo ya kaktin ka jungblei kanangu nangi ki Kristen Katolik shisha ni shimkhia ya kane ka kam ya kane ka pa gide banle ka badai ka kawai na kata kalat saki yang abade pi syaka perthai nak bantau kres hato shisha ngisim khianem ban pule ya ketin ga jumblai hato shisha ngisim khianem ban puson ya ga ketin ga ba ublai ula kren yangi kham tame ngitip maka bible ka nei ka wei ga ta ka kot khoj ka jungi ka bangi ngi dei ban pule ka bangi ngi dei ban em kat kum kata ka jing em ka jing hikai ka ba ukres ula hikai yangi ka ba blei ula pan pau hanga bada pi ha ka bible ha ka jing tho ba khoj den mata ka dau la da mangi ngi kwa banda don kata ka jing kala bamod halade balada ngi kwa badan kata ka jing penjeliu yala ka jong ka jing ha ka jing duai ba ka jing mana blei jungi ngi don kam ban pule ya kitin ka jong blei ngi don kam ban puson ya kitin ka jong blei bad kumjuru ngi don kam ban kren ya kitin ka jong blei hakiwe nang tapat ka balai kadai ka jing it bad ka jing isnai ukresi nadu ba wan sak pertei nadu ba sedang ya ka kamelap ka jungu ujisu dalade udon ka jing it ya ka pertei kumbau pau doni ka jing it ya ka pertei kumbangi pule ha gospel jung Yohanes ublei uije ya ka pertei hadu kata-kata ukresru ujisuru kumju uij ya ka pertei hadu kata-kata uij bat hadu kata-kata yang apa depi den mata kadau ukloi ban pa yala ka jong ka jing im ukloi ban syasutam na ka banta jong ngabat jong pi ngiru ken ngidon kam kata ka jing ij yala de klempep ka jing ij ya ki bahinga sem ka jingi ka jing ij ya ki weiru kumju bat ka jing ij ka ya rengkat kaya lang bat ka jing isne ka jingi den mata kadau ko han men ko para ngi hab band pen scam yala ka jong ka jing im ka junga ka jung pi ha ka jing i jong Chris bat ha ka jing isne ka jong Chris langba ka jing i ka junga ka jung pi langba ki kam isne langba ka jing le isne junga ba jung pi ngila ban long kita kisaki na ka bantau Chris ha ka perthai baro ka wei ka babut hadin ka jing i bat ka jing isne ka dai ka jing map ka jing ya map jung i wei kalong kawai kalat kabangingin saki ya Chris hasatala ka perthai habangi pe jala ka jong ka ying ka sem habangi pe jala ka jing im ba marwe jungi hato shisha ngi kloi na em ban yamab markeliang habaki we ki penmong yanga habaki we ki wan ban penthod ya ka jing im ka junga habaki we ki wan ban penthod ya ka jing ka yo ka kot ka junga ka jing don ka jing em ka junga hato ngalong ne mu tau bru ubakloi ban lei pan map ne ban yamap ni haban keli la deru ko han men ko para kane ka jing yamap jungi mar kaliang kane ka jing map jungi iwe kalong ka we ka sakhi ka junga ka jung pi nag bantau Chris hasatala ka perthai par klempep ko han men ko para kajung yalap kajunga kajung pi ya kaktin jong oblay kalong kabakongsan ngilatip ban ngilong nadu meni nadu basdang kajung yalap ya kaktin kajung oblay kamday tang nakasur kabanga kren kumba kren mga mata khmat jung pi hanrei da kajung im kabanga im da kiktin kiba nga kren den mata kadau hakane kasngi ujisu lengba kane ka gospel ukhot yang abade pi bangi ngidai banlong kasakhi syaka berthai kumba ujisu dalale ulong usakhi
ha kapor ke bau bat hadu menta kalimat ujisu dang long usaki naga banta ka jing ka jung blai naga banta ka jing isnai ka jung blai te mangiro iwe pa iwe ko hanmen ko para ngide balong kisaki naga banta ukres lengba ka jing ka bangi ngide ban kan mau lada ngimlong kisaki naga banta ukres ngilong kisaki jung no lada ngimlong kisaki jung ukres klempep ngin salong kisaki ki jong kusut ne ka jing dom jong kana ka perthai hanrei ublei umkwa yanga badepi bangilong kisaki naga banta jong ka jing sneu no jong ka jing dom hanrei ukres ula khot yangi ula jet yangi bangilong kisaki jong kasaki jong ka jing shai shasatala ka perthai den mata ka dau ha kana ka step to ken ko hanmen ko para ngin ya duwai to ken inai ti la de ba mangama pi ngin la ban ngap ya kasur ka jung utrai kam tame ban bud ya kanuksa ka jung ban long kasaki shasatla ka perthai naga banta ka gospel naga banta ka jung ka jung krisi dalade and your Jesus Christ.